Ka kubor kabala penki ia kinu kersan jong ka Real Madrid. Namaru samla urang ilekai Shadin Udin Huijsen. Ulayo ke jersey nomor sau jong ka Real Madrid. Unumbar ubadon ke history ke bakrautam hapo jong ka klom. Kane kamde tang unumbar bajubu ke jersey jong player. Ndai unumbar sau ubaladon ka cingmut ke bakerpang pa Real Madrid. Namar kisnam ki balalen uladon ki benta jong way ni defender ubakrautam ha ke history jong ka klom. Sergio Ramos ude way ni ki kerteng uba kampau tam ubala pong ya ude numbar bat menta Udin Huijsen ubala batai ba Ramos ulang idol jong u nadu ba udang kena ulayo ekalat pan beteng ya ke history jong ude numbar ka Real Madrid kalapan menai numbar thamai jong Huijsen bat kane kalapan long ya kinung kersan bat ken mau biang ya kapor jong Sergio Ramos Santiago Bernabeu ka kubor ke thuru bau Huijsen ulajet ya numbar sau kum gajing ai burom ya idol jong u Sergio Ramos kajing penyaso apedeng kina ki arngot kalong ka bakerpang nomor Huijsen dei tang player ubayo ya numbar bala jupong da Ramos ndai ulah keren pait ba sapang gajing long idol jong Ramos hakapor bau dang kena kane ka pen iya kecing adai ka bakerpang hapedeng ke generation barim bat ke generation ka batmai jong defender jong ka Real Madrid. Udin Huijsen ude center back ubarang samla bat ubaladon ka kerdan ka bakrau Real Madrid. Hendai ka benta ka bakam pensngo tenat ia kane ka kubor kalong ka jinga dei jung bat number sau. Hakapor bau dang kena Sergio Ramos ude way ni ke player uba Huijsen ukmi badu persang banbon. Huijsen ule thu sapang kapor bau dang ilekai kumukna bat ukan mau ki bot ki bayadei bat ka kerteng jong Ramos. Kane ka pen i ba ka junglong idol jong Ramos hau Huijsen kam dei ka jingkwa pan pong ya uju numbar. Ndai ka dei ka jing burom ya way ni ki defender balawan ra ya ka jingalam ka jinglekai ka baslur bat ka history ka bakrautam na ka benta ka Real Madrid. Number sau jong ka Real Madrid uladon ka history ka bajrong shua Huijsen ki player bapau ki lapong ya number ki ken top ya Fernando Hierro badu Sergio Ramos bat ha kini kisnam ki badangsyan number uladon ro badu David Alaba kumta haba Huijsen uyo ya number utibha ba kino kersan kin kemilinti udang don kam ban tho elaga jong ka history tang ban em hapo ka kerteng jong ki player ki bala pong ya number shua jung kane ka longru ka daw baga jing kren jong Huijsen kalong ka badon kam ula pen pau ka jing kemen bar ka jing sngo sarong banyo pong yo number sau ula batai ba kalong ka jing angno jong panyele kai na ka benta ka Real Madrid bat kham tam banyo yo number sau namaro Sergio Ramos ude idol jong de Huijsen usngo thoro ba number wan ra ro ka jing kit kli ula pen pau ke jingkwa ban ailot ya ka bor jung haki training bar ke jinglakai bat ban thauro ila ka jong ke jinga thokana hapo ka Real Madrid ka benta ka bakham itenat kalong ba Huijsen peit tang Sergio Ramos ula krenro sapang ki we kilijan ki ba phong ya numbar Fernando Hierro ubade way ni ki defender ba krautam haki history jong ke Spain bat ka Real Madrid. Huijsen hi udon ya ke jinga dai ka bakerpang bat Hierro namar baro arngot ki don ke jinga dai Malaga kumta number sau upanya so Huijsen bat ka history jong ki defender ki balami sakmat ha Real Madrid hadenu Hierro bat Ramos number sau ulayat David Alaba Huijsen ru ulayo ka syam ban trelang bat Alaba bat ula ai burom ya kum way ni ki perlok ha dressing room balai rap ya ta ka syam bat ka jalam kane ka pen i bat number sau ulayat ling ba bun tli generation jong ki defender mentapan kapor kalapoi Udin Huijsen pan syam ya kane ka benta ka jingmut jong kane ka kubor kalong ka ba kham jiliu ban ka jersey number haka football kham tam klub kum ka Real Madrid ki number ki baladon ka history kila banwan ra ka jing kemilinti ka bakrau haba player uyo ban pong ya ka number ka ba menshua bala pong da legend ki nong kersan ki super khat hato onla ban penong yo number ka balong ka bakerpang biang ndai Huijsen dei ban pensisya ilade da ka persang manlong ku Sergio Ramos ude ban thaw la ka jong ka style bat la ka jong ka history